Lengbaka Operation Mahadev Kerwit Kisipai India kelon yap langut ke leno kentup yaw mastermind ke Pahalgam attack. Haga jing job ka bakraw ki ilaj para komando bapau khmat jong ka army haga singin kong kila siat yap yaw Hashim Musa balasin kerteng ku Musliman. Badai mastermind ya ka jing sya thombor haka arpa artere kurisau ha Pahalgam rengkat bat arngut ki wepat ki leno ongga CNN News 18 nakabasot na gitolong kubor sorkar baro laingut ki dei ki badon jing ya dei bat ka kenhun leno Lashkar Itaiba kabadon ha Pakistan kila berram kini ki laingut kila sya pun kuno hadin baki bor pahara kila pelong ni kajing kenra ka bakendin kabalai kerteng ka Operation Mahadev hadin balami ka dak signal ka bapen i bala pendon kam da ka satellite phone kabala pendon kam da ginong thombor ha Pahalgam kane kajing tray kam kami na kajing penyak lang ya kajing tray kabalong da kajing start brew ba da kajing start technical intelligence laong ki he sarkar lapan poi kloy ya ki sipai hadin balo suba ya kajing don kileno karkum kajing khmi bnia jong kinong pengor kilaingur kileno ki bala sya penyap la itu da kidur kum Suleman mastermind jong kajing thombor ha Pahalgam rangkat bat arngut ki wepat ki bala itu kum Jibran badu Hamza Afghani ong gitolong kubor bala sot naga CNN News 18 baro laingut kidai ki Trairi Pakistan bat kidai ki khot jong ka seng Lashkar Itaiba lapan tikna da gitolong kubor lakan no ru bau Jibran udai ubadon kti ha kajing sya thombor ha ka Sona Mark Tunnel ha Gagan Gir ha ubnai Oktober jong usnem baladem ha ka ba nyungut ki brew ki layam kentup ya weu doktor hadu arpun rungut ki brew ki ba kambun ki dei ki nong chngok kai perthai ki lesya sidiap ha ki leno ha baisaran ha Pahalgam kabala penlong ya ki sipai ban stang ya ka Operation Sindur ha ka nyeutre gu Jemang persya ya ki jingtei jong ki leno ha Pakistan lapan bun sisu ya ki bor sipai bat ki wei ki bor pahara namar ba ki jingtip balayo lum ki lapan pau ba ka don sa ka wepat ka kenhun leno ha ka te ka jaka layathu ki he sarkar layo kurup ka wei ka suloi M4 carbine arteli ki suloi ek bat ki wei ki tiar siat na ka te ka jaka balaja ka te ka jingisian ya ki medyap jong ki leno balayap lai ti shaki pulit jong ka than ki balayarap ha ka jing itu ya ki na ka banta ban pendep ya ki kam an bar ki jingle niam ba khaddu karkum karukom tre kam balabu ki he sarkar ki layathu ba ka por kum ba kharwai steng ba jai ai kawai ka kunhun ka ba kantup ya ki brew na ka 24 Rashtriya Rifles but 4 para unit kila lap ya ka tei ka kunhun jong ki laingut ki leno Inspector General of Police Kashmir Zone VK Birdi laong ba ka dai ka jingkhanra ka bala slembha ka badang yai hadu ki khai phot ba khadu kaman shwa ka Chinar Corps ka badon ha Srinagar ha ga jingtho jongka ha ka X kalong balaingut kileno kilesya paniap ha ka Operation Mahadev balaingut kileno kilesya paniap ha ka jingile ka bajur bha kat ba ka jingkhanra ka dang teng laong ka Chinar Corps jong ka kunhun sipai